ban it yala Krishnam de ban ichwa yala de. Kendiat syapang Krishnam trio. Krishnam trio gede ka wei ne Krishnam ka bala rem ha hagani ka dong ka thang. Ka hap ko ka hima nong klang. Ya ke bagi chat ben brio nong wei ki jutir. La ka khat sau pra. Krishnam trio ka dan ha west kasi hills. Bat ka hap ru ko ka Mairang civil subdivision. Bat ka jengai tang kumba life lu kilometer nasional. Ki reu temen ki ong. Bala yo ye ka kerteng jong ne Krishnam. Deina ka wei ka tliu ka badan hamar senda bat ka negishnam bat ki riutmen ki juyathu khana baka jingjrong jong ka ne ka tliu ka badan hamar senda bat ka negishnam kalong shadu kashnang lively ka badan harut shnong jong ka thain Mairang kashnang nung tliu kalong ka badap daki pentha madan bat ka deru ka wei negishnam kaba pengat ha ke polio bar kaba kriat par ha ke potelang.